กำซิมคนบรายติลุดวัดอัปเดงกิจเอกลับลองอีสามลาแต่พิญโยกลังวะลังบรรลุสันดานจุกตุบตบดนตรีฮักรสอล SSLC ปรับปรุงลากับโบสฮักนิสิปเลยอีดาพีบดีคนจีบาสเปอร์จันฮูจันบัดกองริเดลสวลังนักสนองมาลุมยังวัสกัสฮิลส์วลาอีฟิลล์ปริบวดในคลัมดูมัสเซียมเลยคนตั้งปักคลัมเปอร์ประคัดลาเปอร์สนอนหาดูทบตบดนตรีตุมันตายสับกับอีกใบนิสามลาบริสกุลฮันเดอร์สันนอสตันอีดันบันองต่อhadin ba layo iya ka sol ba phi la yo banrong ha ka top 20 ha ka number ka bakat khandai tina kliang jo phi so ban ong kumno halor kani ka jingla jo phi kani ka SSLC exam bantau snam ko ban ong ba nga kemen sibun ba nga layo banrong kat halado kani ka top 20 mo ka number kat khandai ban nga ai khuble ro ya baro email pa I ki nahikai ki bahayang bahasam ki bala I'm sim lam nga khamtam ba man bangan tristom bangan krek kod bahak tamo por exam nga la do jingkermen nen ka pribot namar ba nga la firmo ndrei mentapat nga da ki jingkermen da ki jing I'm sim jong ki bahayang bahasam ki nahikai ki email ipa nga lala ben poi heduk kat ni te ka ai ka thong jo phi ka ba phi don ba phen le tangi ki jing pule hakano ka banta phi kwa ban lek hadian trying mintangan net ban pulin no syaka science stream nga kwa banlong kum ki kenja officer kum tu ba pet yaka bhaga miat kum ki IAS officer kum tu te ka ai ka ba phi don ban ong ye ki we pat ki parak na school nga kwa ban ong lamba lada pilet hanu ru ka school ka baduk ni ka barus pa compare ndre lada phi 3 minute wala phila hiar kat nuru khamtam ka ambos le kim da shim ya ki exam ki baladap ki ai ka buksiar ban 3 tang tu kasian ka bakhaduk ru phidang la ti ngin ya 3 khamtam kalong ka badon kam